ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kum shibenta ka jingle buram ya ka lingkho snam yam ba shispa andrupuei u Kiang Nangbah ka banlong ha ka lai Poitri no pra ka khnro khluot committee lom kerwiang dor basnong ka lapalong ka Jingïakob drodor ba Thoh Poitri ha ka arpulai trik no pra u lewan sa o lalu sekretari khnro khluot committee lom kerwiang dor basnong ulaong ba ka jingpalong ya ka Jingïakob ka long shibenta ban kring ne penrong ha ka perkhat perdan jo ki khon ka dong ka snat Sapang Kiang Nangbah bau deu klawat kari penar ri khat adloi upalayap hau telai pasi ka sarkar pareng shu lai Thoh bah ka lai Poitri no pra ka dor basnong ka larai ban pelong da ka jingalang kan mau buram ya ka lingkhu sngiam ka ba chispa andrupuei ha yung wali ha ka ba andandru ki jingkran na ki riorang ba na lor ki program ba ya dei bat wo Kiang Nangbah